Men ka arpun tarik bana April senam arjar arpuai sa sisian pat kini ki jonta army lani ki jonta military ki badai ki sipai ka sarkar jangkari Myanmar kila lej ban lej kam kini ki paj ba nang yakhi ki bayakhi peacefully lani ki bayakhi da ba jai jai henrai kini ki sipai Myanmar klem da map kila lej ban kem na phang kini ki breu palama kini ki breu kila phat re ba dan ruk makatuk aning wat pat kila re apa kata ka yeng jentang jangki mang baki khat kertang kadama yu nak tin Myanmar dang baki nang ki larung tai po kata kai kayeng ka baki ne ki mang ki sala ma ki ne ki pulet ane ki ne spy jakari Myanmar ki la kali ne ki mang chapang ki pai ba ki ba yakhi ba bla phadre ane ki ne ki mang ki la ang ki te spy ba kin e ba ne wat lai e ki ne ki pai ba ki ba yakhi ki ba yakhi da ba jai jai ane ki ne ki spy klem da ma ki te ki mang ru ki la kam na phang balong ru la dan kum ba da ki phau ngot ki mang ki bla sha kam kin thop lang ru ya ki nang ki bla sha kam men ka arpun tarik ubnai eper ba akade ka video ro laban i ba kita ki sipai jakari Myanmar kila kem lane kila le jubuari kita ki mang par kita ki mang kila sakam ha kita ki sipai jakari Myanmar